Ka khubor ka basngeu tenat ya ka jella Meghalaya hakawa ki khana kan thei kan chat bol jong ka jella Meghalaya kilala ban pelim ya ka IPSC ka bana ka jella Rajasthan da khatsau kol laganot kane kade ka sin ka ba ya ki khana kan thei jong ka jella Meghalaya ban job jong ka under 17 girls Subrata Cup International Arajar RPR leng ba gane jing job ka jella Meghalaya bala mi khmat ta ka yoreng heb secondary school nongler kala yo ban rung sya ka quarter final bat ka jing ile kai ba khatu jong ka jella Meghalaya ka ba hab ka pool F kan sai le kai ha ka arp waitrek u September persya ya ka Chandigarh kane gade ka risol jong ka jing ile kai under 17 junior girl Subrata Cup International jong ka sngi ka ba ar ka Bihar ka lala ban pelim ya ka Madhya Pradesh da khatsau laganot ka KWS ka lala ban pelim ya ka ISSO da R lagaway Kerala ka lala ban pelim ya ka Delhi da Iway laganot bat ka Manipur ka lala ban pelim ya ka FAB India da R Peugol laganot ka Tripura ka lala ban pelim ya ka AFBBS da Khatway laganot Arunachal Pradesh ka lala ban pelim ya ka Uttarakhand da lai laganot ka Haryana ka lala ban pelim ya ka West Bengal da Nyau lagaway ka Assam ka lala ban pelim ya ka CBSE da Pra laganot ka Gujarat ka lala ban pelim ya ka Telangana da Sau laganot bat ka NCC ka lala ban pelim ya ka Daman Diu Arpeu Sangol laganot khat ka lala ban pelim ya ka Karnataka da Khatlai laganot ka Meghalaya ka lala ban pelim ya ka IPSC da khatsau laganot bat ka Mizoram kalai khaj bat ka Chandigarh da not laganot